Ka Social Service Center Shillong Archdiocese ka khat khandai tarik naitung kala Pynlong ya ka seminar besisngi nagabantai ki longkmi longkpa bat ki samla halor ka phang ban sumar ya ki khun na du dang khlung Early Child Development Program. Ya kani ka program lawan ban batai bat pensyai da ka kong Batisha Marbanyang coordinator bat ka kong Eureka Marbanyang. Hakani ka seminar ka kong Batisha kala batai sani bha kumnu ban sumar reki khlung nadu ka por badang kha hadu ka jinglong khana jungki khnang bakin he kin san haka bor met bor jabing bor sngo thu pat khamtam e bakin nang ban im da ka jingmen jingshania bat jing it na la yeng la sem. Nakani ka seminar ki pai runget na Mawiong Parish kilayo shibun ki jingtip pat jingshapang ban sumar yala ki khun ki kiti ha kani ka juk ka bala wanra bun ki jingkala. Da ki nuksa bala shimbenta da ki longkpa longkmi bat khun samla la pengam shushu ya ki jingtip halor kani ka phang.